Kajing ai but kajing ba kajong blay Jesus Christ shapi hagni kasngi. Na kabenta kajing pusan na kaktian kajong blay. Nginya puli na kitab Psalm kalanong kabakat kandai katkot kabakat sao. Kakentian kabaong. Tu ai ba kaktian kasyentur jonga but kajing perkat ka donot jonga. Kinlong bala petiang subha hakmat jongbe. Atrai umausiang jonga. Baru nong sius pa jonga. Kani kerkhot ke penik ken mau yangi, bat ke hikai yangi, bangin duai, ya ki artli ki ba kodor bat ki ba konsantam ha ke jingem ha ke jinge dai ke jingi baru blai. Kata galong ka kentien ke ba mi na ker miang shentur ke jingi, bat ke jing perkat ka donot jongi. Pon sien ngishim stingi kini ki artli ki. Andai dai kini ki artli ki balong ki jing ai ki ba kodor tam ki ba bleu la ai hangi ki breu. Bat bon sien ngi kren kat bangi mon ngismo baga kentien kalong ka ba yo bat ka ba shulet klem ka no ka jing mi nang ta. Andai ka ktien ka jong blei kong ka jing bat ka jing yap ka don hakar miang shentur ka jongi. Habangi kren ye ka no ka balong ka jing bha. Kata ke kentien kalong kumus sembai Warwan lam ya ke jing bha Laha ke jing ke jengi shimat Ne ke jing shakiwai Ke jing perkat haga don wadru Kalong kebakodor hado kata-kata Wo bleu ayangi kata ke jing la Baru blei uyo Ya ke jing perkat ke jong abat jong pi Ke Bible kong haka por ke jong Noah Blei ula kala ka bamat bula thao yo breu namar ga jing perkhat ka jong breu kala puot bat ka jing perkhat ka jong ku kalong tang ka bas neu suda ublei u yet ye ka jing perkhat kai ka bangi perkhat kamlong ka ba syukut no kumto ndai ka jing perkhat ka bangi perkhat kalong ka ba kodor baru blei u kentiu yang abat ye pi lani upen hiar yang abat ye pi lingba karukom perkhat ka jongi ubleu ong yu Samuel ubreu pejje ka bashabar andre ubleu pejje ka bashapo ngapet ka bashapo ong ublei ka jing perkhat ka donot unsien ka jing sarong ka don ha ka bashapo ka jing sngoret ka don ha ka bashapo ka jing perkhat ka donot tadena ka ta dawa ka ni kisngi lingba ka ni ka khot ka bangila ye pule ai kan long ka jing pen kan mau bangin duai ya khmat jong blai ka ni ka jing duai pat bangin shim khyaro baka kentien ka bangi kren bar ka jing perkhat ka donot ka jangi kan long ka bala pediang sobha dau blai lada kumno ha ka jing island ti ka jing perkhat ka bangi perkhat bat ki kentien ka bangi kren kam long ka bay dei bat ka mon ka jong blai ngiron kam ban phla sho blai ya kata ka jing bakla bat ka snam ka jong Jesus Christ nga ngit scam kan sai khot ye kita ki pop ka jing baro kumbalong yo Isaiah ha ka bala pen khoi jikir miak shentur ka jong adien mula pendet ye dia khmat jong blai tu ai ba ga ni ka singi ka bamenta ki kentien ka bami na kar miang shentur ka jongi bat ka jing perkhat ka donot ka jongi ken long da shisha ki ba petiang sobha ha khmat jong blai ublei un penthamai ke jingmot ke jogi ublei un bu hangi ke kentien ke bathamai ha kar miang shentur pan ngit scam ngin long ke bala kurkhu pat ngin la ban long ke jingkir khuru shakiwai doble ke jing sok long rengkat bat pi ha kani ke singi baro ke wai wat nom klen ublei u je pi kumba pilong amen